State Level Science, Mathematics and Environment Exhibition for Children 2022-23 la pynlong ha Bharat Scouts and Guides. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Commissioner and Secretary u Praveen Bakshi u la pynpaw halor ka jingshim khia da ka tnat ban pynbiang ïa ki khynnah skul ba kin ïoh ïa ki lad jingpule kiba biang na ka bynta jong ki. U la kyntu ruh ïa ki khynnah ba kin long kiba trei shitom khnang ba kin nang kiew shaphrang ha ka jingim jong ki. U Bakshi u la ong ba kum kine ki lad kin long ki jingïarap ïa ki khynnah skul ba kin ïoh ïa ka jingsngew skhem. Kham hadien la sam ruh ïa ki khusnam sha baroh kiba la ïashim bynta, la ïadon lang ha katei ka sngi da ki heh jong ka tnat pule puthi. Being here in your midst and witness all the wonderful models which you have created so painstakingly, with so much of hard work, with so much of planning, and it makes me very, very proud. Let me tell each one of the participants that the models of your school are very good. You have put in a lot of hard work into it. It shows, and the explanation behind it also is very good. It means that you have also done your homework, you have done your research on it, and you have adopted the theme also very well. Ki pulit.